Ka sonam ka kuak banyak kendu ia partner jongka. Une partner thmai jongka sonam. Bat shano usa. Ngan sai tu susu ye pi hagna ka video. Sngaba pe hado bakut kana ka video. Ka sonam kalapha sithi. Shaki bahaying jongka. Napo phatok. Ka sonam kalakadeu ya ka kerting jong uhanmen jongka. Ukpa jongka bat partner jongka. Hakta ka sithi ka sonam kala tho hakta ka sithi banga kwa bane kendu yau hanmen jonga bad ya partner jonga amdon bati balai ka sonam ka kwa bane kendu ya gine ki arngun une partner jongka sonam udei na Gujarat ke ka jia de jong u bad ka sonam to ngin ya thu yapi nilayo jing ti ba une partner jongka sonam ude partner hakakam khai business partner jongka hakapor bagi jia trelang hagaju ka chaka balai ka sonam ka kwa banyak kendu ya balai ka dang persang banyak kendu ya don batip ya kane hato ne partner jongka sonam udon kti haga jing penyap ya raja Raghuvanshi empat don jing pensisha ya kene baro yang sapau suki sngap ayu ka kemi Raja Raghuvanshi ka ong halur kene ka kemi jong Raja Raghuvanshi kala ong ba ka sonam kala don hapok photok Shillong mentala arbnai tabale kensan ka kwa ban ya kendu ya partner jongka nengkong kade ban ya kendu ya ki bahaying hasem jongka ya partner jongka kakemi jong Raja Raghuvanshi kala ong ba kane kade ban long ka buitu jongka sonam bale ka kwa bane kendu bait ya utau partner hakjaka jongki kemi ki kpa jongka kane ru kade ka mat prakhat laong kakemi Raja Raghuvanshi ka sonam kade ban don katu kane ka jingthmu hakabayade bat kane ka mukodma laong kakemi jong Raja kakemi jong Raja Raghuvanshi kala ong menta ngam shania shu ya ka ying kesem jong ka sonam ngaladu jing shania ya ka ying kesem jong ka sonam laong kakemi jong Raja Raghuvanshi kakemi jong Raja Raghuvanshi kala ong ba uhelmen jong ka sonam ugowin ulawan shanga bat ula kdup yanga bat ula ong banga don rengkat bat phi haman la ka jinglong jingman ula ong ru bade ban penstom ya ka sonam hakite ki por bat mentapat uhenmen jong ka sonam ugowin ula kre ban ya khun na ka benta ka sonam ka para jong ula pen kre ru ya unong side ain uloya menta ula kela tin ula pen kheng ya ka kular ba ula kular yangi